Kani kedai ke Patisi TV. Bat bidang pet ya kejinya keren. Markhmat halor kimat. Kublai perlok sasisin banga imahe markhmat halor kimat. Di hak di kapor menta ngidan dekat tempat ngi ya isinya pasta jong ke Christ Tabernacle Church i pasta DJ Moksha. Pastor, ni pediang sebahai pi sya kani kejingi keren kejingi ha kani kapor kabala ban yalam ya shibun kinong pedru. Ha kata kapang kebenta bangin la ban perkhat bangin puson bat kamtam ya bangin pensyong nong ren haswa bangin jet ya kita kinong mikmat di pastor kandiat ha kabai day bat ka balang mo habangi pet sya ka history ka jinyal enti jong ka balang pani i baka donnya ka benta ka bakraw ha kabai day bat ka imlang salang kumno ban sandur ya ka jinglong jingim ka jong kibriu lakalong ha ka snong ka tao ka imlang salang ka rihi baro ka we tina kali ang jong pi pastor kandiat ha kabai day bat ka jat benriu ka jongi bat ka benta jong ka balang ha ka imlang salang bat kumjuru bangin jam syaka sanhimasima kublai shibon ning kong ngai kublai yafi mahe lemba ka tim jong ka Batisi TV bat kumju ngai kublai yafi baro ki viewers ki bapet ya kani ka program kani ka por ka bamenta ha ka baning kong ngai ngu yu blai ban ngai lut ka burom shu bula pli ka kalat bangin yo ban ya slok kublai shibon ya kani ka jing aware ka jing khot snow ba ka jong pianga sheka studio ka jong fi house name arajar pra ngayo snow ya ka surga jong utrai bad ukren wong yathu ya ka jat benrio bangalong utrai bad unong thau jongka kata gadi ka surga jong ublay bad kumtang ila pendep ya gani ka program ngi don ya ka jingya seng pat ba hangte hamal ki ground haga bakat tu kat nina ki candidates ki wan bad hadin jongka result hadin bala form ya ka government bad ti Dr. Don Cooper Roy, late Don Cooper Roy, ilong chief minister ka kapor, lembat ka cabinet, bat baro ki newly elected members kila wan lang hang te po Pinewood Hotel, bat ngila penlong ya ke jingdwai ka bakrpang, mangi ki pastor, na ki balang, ki kenhun balang ki bapier, ki father, ringkat bat kinong sensyar. Bat ngi keren ya ka wi ka sur ka tagalong, ngi kwa ya ka sensyar, ka bakhoj ka bahak ka ban long ka jingkerhu ya ka riba ka jait penriyo bara ka digas nem nga keren ya ka wi ka kentien ka balada ki nong thep boat ki bakala ban jit ya ki nong thawan ki jongki kan sapoi ka khap baka jait penriyo kan poi hadu put ubakanom la shuban ki khle ngila don hapdeng ka por ka ba e bhamanta kum ka state baro ka way baradin mafikali ka balang baka imlang ka salang tra jisu la da kren la pawang ka badai yau kaisar ai show kaisar bat ka badai show blay ai show blay bat ka balang ka don ka role ka don ka kam ka ba kongsan ba ka jingadai bat ka imlang ka salang khamtam bat ka sinsyar ka khadar bat ka balang ka dai ka met tray kam ka jungu blay kamdi ka organization kadi ka living organism kadi ka met ka ba ka jung ublay ka ba tray ka magani ka perthai bat kumta nga yeng nga don ha gani ka ski ka ba menta kumubri jung ublay ban khot ye ka jat benriu ka ba don ha pdeng jong ka jing shajop ha pdeng jong ka jing le ran ka ba kraw ka state ka jongi kala don ha try du haki benta baro ngimla ban blame yono kani gadi ka jingkit kli jong lang baro ban nga kwa bonong ka jait benriu jongi ka don kam kirki ya kinong tawan ki basta ya kinong sunshar ki barublay ki ba shapting yoblay kata gadi ka kentien ka banga kwa ban pensngo kendiak nga kwa ban pai shaka ka ba kaktien ka jong ublay ka kren ha ka kitab jong Samuel ka baning kong hakal nong ka bakhat riyo hadien baka jat benriu Israel ka don kam yusiem
Samuel kumu prophet, khot yu Jesse, walam yiki diki khun ki joma. Baradin nanta ulawan ra yaki. Samuel prophet, andawla iyo Eliab, wang unit shisha uday ubadai ban shong hakaket siyam. Penban ka surga jemu blay kawang. Uni umday ubadai ban dan hang tay ban shong kumusiyam. Ban lawan yalam yaki way hadin way baro nyungut ki khun ju Jesse. Baradina tahu prophet Samuel wang tangkini ki khun ki jome. Namar ba umdon yo weru badai ban jiet. Nama ublay wang, nama ublay umpet yaka eke bahabar. Penpan upet yaka dekat doanuan. Takade ke jingkwa ru jong ke jela ke jongi barokaway. Nangta hadina tahu andong kali Jesse kumukpa wang udon saway pat. Baru ap yekilang berat halum. Khot yau kat baum pat wan. Gini yai sa ngindon nang ni. Baranda ulawan u David. Usamla uba bahabriu. Ka sur ke jong ublay. Ka ong udeu ni. Pensle siem yau. Baru kelalong usiem uba kraw. Jong ke jad benriu Israel. Ngidon kam ye ke jingelam ke bekin jublay. Banga kuma banong ke di kesngi ke bementa. Peleng wat ujesiru bakala peleng. Ukentat peleng yau badai. Umut ban wanra penban bagi bomdai peleng. Ban shonga ke ketsiem. Kajela ke jongi kumbalai po bat 90% na ki voters. Kidi ki bomte ban shim ya karai. Don kam ya ka surga jong ublay. Bat ya ki Samuel ki prophet ki brigu jong ublay. Ban kado ban bu bed. Ban kado kino ki di ki brigu ki bede benwan shikabor sensyar. Kani ka di ka benta. Kabanga ko abanong ka role jong ka balang ni ka benta jong ka balang ka jing yari baka sensyar ka kadar. Ngisa tu nak cibun pastor ke jing pen mau ke jing pi ya ke jing ya nanti ke jing David no. Ti haba pai kmat ho ki iem ki ba ublay ula jiet ki dan ke jing pen sle ki ba ublay ula mon. Ti haba ngi pai shi ke ni sensyar pat ba ha ke ni ke kenti bat ka ya ke ba menta ke ba ngi im no pastor. Hatu pis ngau ba ka jaj penri ko jungi ki padba ke jungi ningkong namar ko mangi tip na dum ngi juong ba ka jaj penri ko jungi ke jaj penri ko tip brio tip belai ti pisngu day ni em ba ka jaj penri ningkong ka di bandon ya ka tip belai kenang bengila ban jiet bat yo ya kita kinong yalam ki ba shat tieng yo belai Kulay shibon. Hagasnem kat prospa sapoi. Kawan poi ka gospel hakilum khasi ba ye jongi. But ublay ulapha yu shakri yu jongu. Baradina ta la phan penpoi ye ka gospel ki kilum khasi ki jongi. But la tersat yaki dak abk haka gospel. Pleng ka jaj benriu khasi wala la kalong ka berit ka don haka map ka jongu play. Ka don haka jing yo i ka jongu play. Nga kawa banong ka ni ka ski ka mantana ka bantaki nong shong ki bapet i ka ni ka program wat let shapti shikentin la ka bantaki samla ri ki seng bhalang ki bapir ka jaj benriu ka jongi la da ka tip yo blay onom dan ban la ban kliap i ka ni ka jaj benriu dena ka ka taw ka sam ka balai phulai agar khot ka ba khaar gong suk ka ta ka jaj benriu ka ba utrai ulong ublay jongka tadi gaya ke bakabado ka kren nga kwa banong nga ka sni ka manta shisha mahe kumba piong kadi ka ba shisha baka jat benriu jongi kani ka kenta ka baka dai ban kla ka bamat nama baro lang nila bakala bat ka dai ban pai showblay kumba ngalong ka basdang upaya nga ban yatu ya ka jat benriu bangalong utrai dai mau ka daw jongka jingkla baru nong thau jongka ngingilong kum ka do bertha ki ketiga jong ula ban thau dor pat ya ka jat benriu sejesian sekawai ka dekhat ka bible ko ong shishu ka kitab proba bakal no ka bakhat saw ka dekhat ka balai pu saw yong ka hak ka kentiu ya ka jat benriu henry ka pop ka penle ran ya ka no ka jat benriu nganget pinya menjurlang bat nga baro bagajat benriu ka jongi
kadang hap deng ka jing le ran ka bakrau la bon telikisnam bakajat benru ka jongi kala yat lenti ya kisnem bat kinem sniu ki babon ba bat ka wena kinem sniu ngiduna ya kinong yalam ngimdan ya kinong yalam ki bayo i jingai ngimdan ya ki statesman ngimdan ya ki legislator ka bangi don pat ba ka bangi la ban yo i ki politician ki batip ya ka constituency ke jongki ki batip ya ka development but khamtam ka bas ngosi ngi ki businessman ki rung shikani ka sinshar khadar deina kata kata ka state ka jongi ka don hapdeng jongka por ka ba shito Ti pastor kumno pisngo hlor gani benta mo klem na jer kerteng ba kumungi ong mo ka balang gadon ka benta ka bakham kongsan mo bat ki donru ki balang nganum jer kerteng ki ha ka bala jan ni ki samai banjiet nami khamat ti indirectly kalong kimle persya Henry ban ai benta mo ban ye wer lang itagi kertong wat bandon ha kata jaka kentang pada shim benta ha jing shakri blay kabelong indirectly ban canvas tani ban ai jing kershan kawai ka balang ka khot yu kertong kata kawai ka balang ka khot yu lau jong kertong bat kawai bat ka balang ka khot yu lau jong kertong ti ha ka bai dei bat kan ye kumnu pisngo ha jing ya khle lang kan wong shishu try jisu ha ka gospel kan bakumuyana sekal nong ba khat nyo wang kopa ngam duai ba men shimno yaki na ka perthai Henry ba men sumar yaki na ubaman ka balang shisha ka dana ka perthai tamanga syaptieng la da ka perthai ka rung ha ka balang ngasngo syapti ha ka sing shisha ka balang ka dana ka role ka ba kongsan na du kata-kata bat kum ka jelaru ngisngo rem ngisngo si shikadie baki nong mi khmat ki jongi ki de ki khun jo ka balang tambahang ni ka jille ka bamsap ka bampong baka jingsen shar ka bambet satya de na kata ka bible ko ong ha ka kitab Deuteronomy ha ka nong ka khat riu ha ga khot ka khat khandai baka bamsap ka pen matla yo ru start ka pen ken riang ni ka jing bishar kani ke bapamsap kalong ke bersyirkaya du kata-kata wei sya nga bangan wanra akumne haka kitab ke beningkong jungu Samuel kalong ke bapra ka dekhot ke beningkong bat baar bat ke balai ki khun jungu Samuel umut ban ula thong yaki kum ginom bishar pen ban kim syam ni ayat ka lenti ke jungu kupa baradina ta ki khun Israel ki laknyum bat ki yong ki khun jom kim syam ni ayat ka lenti ke jome ayang i dos iem kiong bakini kila bangsa bat ki penken riang ni ke jing bishar tinga kwa banong lada ka balang kan involve hangta ka long da shisha ka ba persya ya ka man ka jong ublay ila smo tho tehin renga kwa pat banong kumne ngimla banlen kalong ka smo tanat ban kan mau yo way ubriu ba ka perthai baro ka pet khmat shau apdeng ka perthai kristan tau di late Dr. Billy Graham jongkari Amerika laong yu budi pastor jongki president laong yu udai pastor jongkari Amerika baro kawai bat ki jingkadau ki jongu ki long ki ba kinjab lay ki ba haka jingkadau ka ba kinjab lay kalong da shisha ka jingkir hu ya kari ba ka jai ban riu lada ki balang ki ni ki sngi ki bamenta ki dai bandon ka no ka jingkado yakinong sanshar yakinong thawan ki dai ban yo sngo ya ka sur ka jongu blay kombo Samuel u yo sngo ba ka jing yo sngo ka jongu Samuel kalong kim dai kini Eliab bat ki wei pat ki hen men jongu David pen ban u yo ya ka jingkado uniken u di ubadai yo David ban shong hakata ka ket siem tadi ke kentian ti kai thrai pastor ke ba ki balang ki balle mo ban kedau lenti khamtam ya lakalong ki khun balang ko mapiong mo ya ki kertong ki jungi ki khun jungi balang ki bapher haswa bakin shim ya ta jingkit kli banjit ya kita kinomik mat kum ka jing pen krea
kublai sibuan ngin sa tap vote ha ka arpon nyo trek ka result kan long ha ka artrek Henry nga kwa balong kala dat mi shwa ka way ka result ka bakra pala dapo megalaya kata kalong nakabenta ka jing scam nong rim jongki nong yalam ki bangam don kamban jer kerteng kala penslor ya ki riu start ya ki bri ki ba shapting yu blay ki riu don buram ban yale election klempisa ban ngayu I hakani ka wat ka ba menta hakani ka wat ka ba menta ngayu I ba upat ba uyakan show pisa pan ban siya kita ki nong yalam ki baki kuwa bakin rung siya kani ka dorbar tawan ban ngayu I baka klem kram kani ka bor jong ka pisa kani ka election ka ba menta kani ka di ka dak ka shin ka ba bah bat kay ka bang kuwa banong haga jing yaday bat ka jing jelay jong ka pisa hag padeng jong ka bakum kani ka por shwa ya ka jing tap vote nganamla ruban ya keren lem kum ba keren kiwe pat ki candidates bat kiwe fan Henry na kaliang ka jonga kalong kumni kalong ka baday yang ban duai hoblay ban duai hoblay ban wat ya ka jing kado ka jong hoblay yano bangi day ban jiet yano bangi day ban pa shikador bar tawan idai ban wat I gibri ki ba start bat klem bakala kibriu ki ba rublay Henry ka way ka kentien ka bangakwa ban penslor ban kren na ka banta ki voters jong ka state ka jongi barogaway ngiu iting kren ya ki samla rang ba ki ba start ki don ki ba don buram kamtam pau pen ringko ngiu I ya ki baki de ki ba rublay jiet ya kita ngikwa ya ka jing thamai ladang in jiet biang ya ka berem tingi kemilen ti kumno ya kata ka batmai kumba ngiju ya keren mo kawain thamai hakal wasni ka berem ka bomot kan pen betai ya kata ka wasni bakata kawain rukan len wei ngasngo kemen ban yo I ki don ki samlarang ba ki badon ya ki kerdan ki bahajrong ki don ru hapdeng jogin ki candidates ki economist ngan group lem ya kita ki briu hakatim jong man mohon sing jong kari India ubadiu prime minister ubadiu finance minister jong ka central government hagit ki por ubadai penbalu architect jong ke Indian economy habak economy jong ke India ka hiar arsut how new economists lawan ra penban ka jingkerku ka bakrabat menta ka India ka kiu hajrong kadika way na ki super power haka perthai baro ka way nga kuwa banong lada ki voters shisha ki kuwa ye ka jingkla ki de ban duai persyang ban pet ngor pin syam pin lap ye ki bri ki badai ban shong haka tiga dor bar thawan ka bakintang ka chongi ban wanra arwi ki an ki ba scam na ga banta ga ri bat ka jaj ban ri khniat pastor mo she habingi kumapi ban mene ba ai shu kaisar ya ka benta ka jong kaisar bat ai shu blay ya ka benta ka jong blay ba habangi pai shakri sarkar mo ka don ka kendon ka balabu perking ba kinu ki shakri sarkar kimla ban ai jingker shan rani bandan benta ha kanu keransan ka bay bat kinong mikmat ha kini ka jing ya ka jing yalap election manta shwabingin jiet te kumnu phis ngo pat ha ka bay bat ki shakri ki jong blay bo kala bande ki nok sharai balang ki ba pher ki be don benta pat bat ki nong mikmat ki kertong ki bani khun ha ka ni ki election manta kublai shibon ki jingi shin benta jong ki nong yalam jo ki balang haka politics ki don haki babun rukom ki don ru ki briu ki ba ngila banong ki perkhat na ka benta ka mendoi shimet ke jong ki ru la bandon hadu kata tagalong ka ba smosi shikadai Henry ngala dep kren menne lada don ki shakri ki jong utrai ki nong sharai balang ki badon ki badai bandon benta AA bat ka politics lani ka bor senchar
ningkong ki di ben yo snow ya ka surga jong oblay shaki kumu Samuel bat adina tamaki kin keren shaki takinong yalam bat kin kedau lenti bat adina ta kata kalong ke babet pat de ban le ken ban pen kedau namar bakabalang kadon ka rol ka babahas kadai kadon ka rol ka babahas kadai pada fangi pai khmat mentas ke jing nong jing man tang hajala ke jungi ngakwa pet ya kan ni haklen setelak kari India hakari India jungi barok kowe ni don ya kata ka jingi im ke jingnya salang hapdeng ke jinget ke baya khale mo ti hakisnam ki balalaj niu i ba kam da don kanu nu ke jing perking ke jing no shiliang ke jing banben ya kan nu ke kan huniam ya kan nu ke kan hun jinget kenapa no moy kan nu ke jinget hedrai hakini ki por kisnam ki balalaj habang yu i bat ya ke jing syaban ben jong ki pai kristan bat ki niam hakaling setelak jongka ri India barokowe tika ai geba pipi dan menong halor kata ka jing yo lat de sinang ni syakmat la dangi la bakla wat ya kata ka jing syakri latlut ke jongi lada ka don pat ka jing perkeng namar ya kan ni bon balang ki baya keran langi syong hak kali kamai langi syong haying ya brio langi syong kai haying hasam rungia keran le kata tika ai geba kum pi kum syakri jong blai pidan men pensno halor kan ya kublai shibon kani kadika subjek ka bangile keren gum pilong haki jaka barot ngadon ka jing snow khuslai Henry nganom syaptiang pade hakajing ade bat ka uniform civil code ke baharaja sabha kila de pasika bat kani ka uniform civil code ka bangi tip kalong ka wai ka ri kawai kaniam Henry ka constitution jong kari India kala de kren la de mat phang Dr. Ambedkar ba ka team ka ba way na ki statesman ke jong ka judge bendu ke jongi late JJM Nichols Roy udon benta hangta badadina ta kari India ka kentup ya ki judge niam barok but kadon ru ka kentin kadika freedom of religion freedom of faith ni doni ka bekum kata Henry hakani ka wat ka bamenta but kani ka government BJP haka jingalam jung Narendra Modi ngam smui ban jeri kata kalong bakila introduce kani ka ain UCC tekani kan bu jingye yiki babuan barabanda lele nginom la ban pediang yaka bat kumta nga appeal syaboro ki voters ngidon kam ye ki riustat haga dorbar thawan jong ikum ka state ban yada ye ki rip pai namar ba ijat ben revenue trap jong iri long tangkum shishamat haka Indian Ocean nang tau pat ba Kristan kadai ka kenwon ka ba red pai kadon ka persecution ka ba syirka yadu kata-kata haka jing adai bat ka jing penkala niam kiong kamdon ka wepat ka jing penkala jubor ki don bon ba ki benriu satlak ka pertai kamperu Hindu kamperu Muslim kamperu Buddhist kamperu wat ki atheist ki balen belai haka jing penkendu ka jung mensemba ko jung belai ki kelaka bamat berkingat yau Jesus Christ. Te Henry labu ye ke jing keno ke ba syirkai ba India ba ke de ke jing pen kelaniam jubor. Kumta la ares la set patok ye ki babon ki pasta. Bat kalalong shisha ke jing ye ke bakrau. Te nakaliang ke jonga kumu pasta ngadon ye ke jing kerpat na ke bentaki voters kani kadi kesnem ka kongsan hadu kata-kata don kiba kibu de ka kentin kalong crucial kanika kanika election ka bamenta kan hangai kumunong yalam balang ngada kwa ya ka jingkala ka bakra baka jing duai ka banga duai ba baroki businessman
kin kelon kin remno hakani ke election ke pemerintah. Bangan dakwa iki brio ki besyapting belai. Kin rumah ke dorbar tauan ke jongi. Bahkan wan raru ke jingkel ku ke state bergawai. Bat ngamla ban len don ki brio ki beremdor. Melaban siudor, melaban tiit yaki. Ki politician jong yang ni. Ki don ki bakum kita pitip barok. Ngakwa banong ifi nga Krishan yaki bakum kita. Ki don ru ki political parties, ki badon ki nongrem ki baskem, ki badon ki jingya sriem ba ka jingkwa jong ka ni ka ktien ka jong ublay. Nakaliang ka jonga, nga kentu ye finalor ka ba pidwai, yori ka jingya slok ka ba marmet ba ki bru ka jong ublay. Bat nga haladi nga ladon ya ka nongrem ka ba tikna ka ba skem, nga kwa ye ka jingkala, ba nga kwa ye ki ni ki riu kraw, ki riu tawaan, bakin po yang tay ban ngi kemilen ti ki bakraw nang ne syakamat. Ti pastor kentang yang wai kina kali yang jong pi. Ki lesi ki kentien kerpang ki bidan ban kentu. Na paling kini ki baro ki bengi le yakran. Nak benta ki nong pet. Kublai sibon haka jing shisha kawai ka kentien ka bangakwa shuaban kren kendian namar ba nga smokit kli shikade ya ki jingedei bat ka jinget ki jongi ki kristan. Lada pipia ia kan ka jingim ka jonga lanetli kumbatli yu kwai pinom shem ia ka noko no ka babakala nganga de urungai ubat tikana ia ka jinget ka tagalong bau Jesus Christ ulong utrai ulong unong pelem bad ulong utrai jakari bat ka jait penriu ka jongi tika jait penriu ka jongi lada kadeban lak im sajesian kadeban kelaka pamot kadeban paisha ublay kadeban duai kam kerdu nong yalam kidon kinong yalam ki bau ublay ulada temu lepa naka benta ni ka snem ka san snem naka benta ki snem ki ban sawan ka jingkentu na kaliang ka jonga kalong yang ini alet haka arpo niyo terek ka snit habon bangini mi pat ba ringkat berkasub jeng ke jing duai ringkat ba ke jingim ke ba ai tilat ringkat bat ke jing temu ke ba bait ban ngi kemilen ti ya ke jing kala ya ke jela ke jongi barok kawai tadi ke kentien ke pengadon Ti pastor kentang yang wai shwa bangin penkut ini ke jing keren ke jongi. Ke jing kentu ke jong pi. Kamtam nak benta ki nong pet ya ke jing keren ke jongi hakan ke klimat. kumbangala keren haga basdang ya tu ya ke jat benriu bangalong utrai baru nong tau jongka hadian tanga duai ho blay ngong utrai tu kan ke diga surga jong me baru mensim jong blay uyalam yanga baru kedau yanga bangan puli nak ikam ki apostel ke lenong ke bakat nyo ke dekot ke ba arpon rio sya yanga bangan puli nak ke ktien ke jong blay ulat hauru nak away ke snam yo kenja benriu baro ya ke ban shong halor ka kendo baro habau la pentikna ya ki ayom balabu bat ya ki put ka jaka shong jongki baradin bagayo ya ke nika dekot nga pentikna pleng ka di ka surga jong ublay ka bau kwa baka jat benriu hinyo utrap kan tip bau dai mau try badu nong thau jongka bat la pentikna ka nika ktin ka jong ublay bau labur yo put usam ngidon ka jing ka jing dai badu put usam hakawi ka phang bat ka Assam hakawi ka phang pade bat ka Bangladesh badadina ta kala don ka jing kni yo put usam ujongi henre put usam u bleu labu udon bat ka jat bandu ka jongi ngidai ban yo pat ngala banong bat kani ka khot ka yathuru don sautaliki ayom jongka wei pakawei ka jat penrio kumbagi don ki sau ayom jongka marian bat ka ayom ka baningkong jongka jat penrio kalong kaladep ulat hau ya ka jat penrio ka ayom ka baar bakin wa yau shwa ya ka khat praspa sau puwei ka jat penrio ka jongi ki apartment ki jongi ki paring yo mau bena uba arpau pru tang dau tning patau ka kup ka don bor
Hakata kapor. Kata ka ayom ru kalalay. Baka ayom kabalay kadai. Ule kombam kbi ya ka ayom jo ka jingbom tip. Henry minta ulah hukum keleng la keleng ban kela kabamat. Tadi ka ayom kabalay. Kabamot u Jesus Christ. Ude unong penem jo ka jat ben riu pai syaka. Baka ayom kabasau kabashirkai bat ngila rung kendiat. Kata galong ulah buk ia ka sngi ban bishar ia ka wai pakawai ka jat ben riu. Ong gani ka ktiin ka jong ublay. Ngingila mat kendiat ya ka jingya dai baka jing bishar ia ka jat ben riu. Nama baka paidien na ublay. Kawai na ka jing kerdu ka bangidon ngi kerdu ia kinong sinsyar ki basta. Kata ka diga dak jong ka jing bishar. Ka jat ben riu ka kiwin ka kelumar. Namar bahaba unong sinsyar uba bomman usinsyar. Upat ba uot uwen ukulumar jingmat. Teka ni diga kenta ka banga kwa ban kentu. Ya upat nong shong shnong joga brihun ya utrat. Yang in pasha ublay sa jasian baka state bat ka jela ka jongi. Kan long ka pala kirku. Blay un kirku ya fi paro. Amen. Amen. Boleh shubun pastor ya kapor ke jong pi kam tam ya bang liyo mangini keren mangini peliu jingmut ha ka ba kelut bat ka ba lat lut mo bangin pensngo bat nge scam kan tolong ka jing pen pai khmat na ka benta ki pat ba ki be pet ya kani ka jing keren ke jongi bat kam tam ya kan pen ketik ya ka jimut ju par khat jong ki bikin pen syong nong rem ya ka nong rem ke jong ki bat kam tam ka ba kong san ya bikin pai sha ublay shua bikin ai ka rai ke jong ki boleh shubun pastor Bless you.